Kajingpule na ki kam jom ki apostol kelenong kebasaw kadkot laipu ar hadu laipu hinyu. Ki pai driunget ki layadon tang kawai kajingmut bat kemensium. Dan ubaong bakano kamar kadai kajong u Henry ki la yele lang kad kaba kidan. Da kabor ba ki apostol ki la sakhi ya kajingmi pat utrai Jisu badu Blei ulathe se ki jingkerku halor jongki baro. Dan uway na ki ubakirdu kito ki padon lingha ni ying ki la di yaki bad ki la wandra ya kapisa kad bayo na kajindi bad ki IT ha ki apostol panangta saya sam yaka haway pa way kat kum kajingdon kam jungu bad kum ta kalajia ba u Joseph u Lebi palakha ha Cyprus ya uba ki apostol ki khot Barnabas kabmun ukfun jong kajingpen ngen ula di ya kalingha ba udon ula wanra ya kapisa bad ula IT yaka ha ki apostol ka ktien jong utrai kasam kandai pulai kadkhot iway hadu ar bat san udrai usanshar ukup da kajinglong sim udrai ukum bad upan po da kabor ya ka birthday lapins kem triang kan omki ya ka ken jongme la sing nadu hindai kolong nadu bom jukut a try melong ki rai jome ko try ki bom jukun bad ka ying jome ka bu khu junom la junom ka gospel kat kum uyo ones bukhuit kelenong kabalai kat khot hinyo hadu khatsan what's ngolingo habang yethu hapi dei ba anda khabyang yepi na jrong kali ka be katsha ba kamon phiyo sngo ya ka jingsawa jongka Henry phimtep na ka wan nisha kalen kalongkum ju ya uta baro ubalakha na umensim kumno kane kala unlong lakeli u Nicodemus u Jisu ula ktien kat phi unong hikai Israel ubakrau phimtep ya kane shisha nga ong hapi ngikren ya kaba ngitem bat ngi yalap ya kaba ngi layoi penban phimdang ya kasakhi jonga lada phimnget yanga haba nga yathu shapang ki jong kane ka birthday kumno phingen haba nga kren happy shapang ki jong kapneng ompat judan ubala litkiu shabneng laitang ukhun ubriu ubala wan hiar nabneng kumba u Moses ula kentiu ya u sendronong hari kenja kumtaru ya ukhun ubriu Deiban kentiu babaro upanget ha u unyo kajing em bom jukon ka gospel jong utrai Kajingpule na ki kam jom ki